Kerteng juga film kedai taksi driver. Kane kedai kejing itu kana sepang ngajing ia jap deng pa pakakun. Sepang ngajing long ju wei ubre pas bon syaki wei pat. Bat sepang keto kat ni kejing sisa kiba kiba om dan sorkar kiba kwa. Ba ka pertai kan tip. Kejing itu kana kasdang hakas nem ka kanai spa prapo. Haka bangi i wei no nya taksi. Ba kerteng ukim. Ukim ulawan pai calaying haka por miet. Usi songkum unong song wai haka ying jong ka wei ka bre patakane ka pertai lane ka jeng im jong u om dan mano ru lanyo dang ka ko jong u ka tanga jong u ru kala khlano anda ula poi hayeng ule i ya ka jeng mensaw ka kli jong ka kon uso thu ba kon jong ka traying ula sho ya ka ta ka jeng bitar ula le chayeng jong ki hanre shuwa ba un kran ka traying kala om pide ban hi kai ya ka kon jong pi katu kat ni ki akor Pet ayu kala le yu kun jongi. Haka jusisha ka kun jong ukim kala syuk ben yu kun jong utraying ru. Hangta ka traying kala benrap ru. Apim pat siu ka baying masau benai. Pidang don ru karam arpo hajar. Ukim usngusi handrai umpen pau ka jik susi jong u halaka kun. Namaru i cibunya kah. Haka te ka miet. Habaka kon jong u kalayo tia uyo snow haka radio balapan bena ki an sipai ka South Korea nakadaw jo ki jing yaki ki badang ni biteng kane ka mut ba ki sipai menta ki sensyari kari haka jaka jo ki polit ki politician ki beriu ki ting ban mi sabar haka sengi ka babot kan ba udang bam ka we ka jaka ba ki mu yo snow ki nong nya taksi ki yakren we usong komen sibun ya u nong thiet bakertang nabar ri ba udei ban le siem haka jaka pit kai ba terwa arp hajar ukim usu thu ba ada uyo ya kene ka bai kali ula ban si ka bai wayi jong u kunta shua ba uwe pat unong nya kali unpoi ukim umare ska jaka pit kai itu yu unong we u ba kerteng upitar unong thok kubor na Jerman batrei ha Japan la Prasden upitar lawan sa Korea banyatu ikajeng yaki no kisam la puli marba laka jing sisa laburi naka pertai. Upitaru dei ban let sakawe kadong ba ka bagerteng ka Gwangju. Haka ba ka kubor ba sisa kadang ja. Ukim mula thok ba bat uong ba udei utaksi private balapha ban khot ya u. Upitar umnang ban keren Korea. Bat ukim ru umnang ban keren pien pareng. Henry upitar menjur ban let bat ukim. Bat thang tahi kawega kali ba kadai sisa ka balabuk kalawan bat hanrei keldian o kapur ba ukim ula lejno bat upitar badang don halenti ukim uyathu upitar bojunya taksi Saudi Arabia pitar upersang ban keren pareng suki ukim kad ba kidang ya sa Gwangju ye kendu ekajingkhang kisipai ka baratho lakhang upitar ruong ya ukim ban ya lengba Hadian kumta lapin sangi yaki daki sipai upitar ruong yukim pon omnom dei ban yathu bo dei nong thot khobor dei ukim so thu ukim liathu aki sipai ba uket yu nong let dong wan na bari we sipai umaham ya u ba kajing let chakmat kala ban bu ya kajing yap ukim lapan pai ya kakali upitar bat ubernyam ba siu ya u lada let sak Gwangju man pengej jik sipai haka Jakarta lesi ka babot ukim uthok ba upitar ude udong kai na Amerika bat ula ino yaki kot kisla ki bakongsan ha Gwangju opisar rosong thu bakla ndrei ula aila deki banya ukim ula pan ya kajing si lupa upitar ula aya u siteng ka bakular ka basa anda ula wan pai un saai kipoi sa Gwangju kanong ba kalas ngap jar kensan katrok jong kisam lah pulih jawan yaki badiyai upitar usdang ban ring film ukim usutu ba upitar dei unong kai ude unong thok kubor ki khana school ki sobha mani i ya u takaba kajing kermen ba on penpa ya kajing sisa we usam la pulih ubakerteng ubrus ubanang ban keren pareng we rap upitar ban yalam saka we hospital ban pej ki bamsao ukim ba persang ban kia na kajing ulanya kali henreng ulai kendo ya kawe kentei kabala jenjar jengmut pat keba ukun jongka ulaja
umajur bandai jera ya ka asa ka hospital. Hang ta upitar bat kisah melapuli ki kenduk biang ya ukim. Kadba klem dah tip kadon ya kapla kamera jong upitar ai ukim ya kabai kali ke basa sipo wajar kisamla pule ki solango ya ka jingbon bisa bat ki persyang ban sim biang ya kapisa nambar mentah kani ka jaka kim yo bisa ukim kabala sa sim mentah ka jing seo jong ula airu ya kata kapisa ka baong siu yang andang ala penhat biang ya pi Brius uya so obat ukim bat upitar kumuno perkelaktian ki kadba kidangnya ika kali lang ba kasor yu i kajing yaki ki benang jur upitar uring dor nakawe ka trom yang san ki sipa ki siat di kiri ba ki bom don jing map kubor kalapan pau lam ler pagi samla puli ki yaki klem daw bat ki kentai di kajing yakren yasuk nrei kajing sisa kalakam dum sibun upitar bat unong thok kubor jong ka than ki kwa ban ring dor hamadan ubrus umahan ki wei officer lei yaki kiri ya ka wei kayen officer ukem ubrus bat uberngem man penyap ulam da pen pai biang ki kamera ubrus lu pertaba duang ri upitar kaktian pareng wat ai biang ka kamera ai baka pertai kan ui ya ka jing sisa officer wasiat ya ubrus Kim baru pitar kila perkrat ukim ula plah upitar capang kajing em jang kaba mensua kumba ula duno ila kata na kajing pang bat ula thiet yakani ke taksi man kersan ila kakun kaba long kaperthe jang baro ka wei haka step kababut ukim persang ban lej no marwei hindi ukalajing mut ban lej pai biang nak mentau pitar hadu mentau pitar wasa sumar ha ka hospital ha jing pej ki kiri ko ba ki babdon jing map ra penyap da ka ba pen kendet ya utep ba udei matan pa yo kani ka jing ja ha ka parthai ki light pet na gwangju da ka jing yarap jong ginong nya taksi na ka than ki ba panon kam ki kali jong ki ban khang lat ki kuli bat man penlat im ki ba man saw khaddo khatwai arngot ki bre ki lapoi rangkat baki truk baki yarap ki ban pet krat ha ka jaka talasi ke bakhaddo wei supai lo i ki pla jongki henry ailat ki banyan tep ya ke sisa henry usngap jal suba bakin yat laj ya kaput usam ka kubor ka radio ka hukum ya ki supai ban khang ya kino ki barjala impen stad no ki kali supai ki be ya ki henry kinong nya taksi trai snong ki khang lat lenti ban ya da ya ki khaddo ki lapoi hakakat lingsun upitar uburi yaki film belayo ban ring hapo katin basket kerpa di ukim ban tho ika kerteng bat yu nambar jong tak bakular ban wan pai biang haden balapan i ka dor ukim ula arta tien rei ula le kumta bat ula tho upitar ukiu ya ka lingsun ke bakloi tam ban le sa Japan ukudop ya ukim ukhot ya ubri ubaba bat ukim ong yu banang ni kaktien Korean suab pinwan jengo biang ya ukim usngap jar berulit paino shalayin bat bani kenduk biang bat laka kon dor jong pitar kapan pau perthei kajing penyabril kajing penbor jong kiri kaperthei kapan bor ka sarkar Korean ban wengno ya ka an sipai bat ban penyo biang ya kajing suk hadin katuk anisnem upitar ulawan pai biang haus nem ajar lai ban ai kajing kren bat ula ai buram ukim hakmar ki padba tak baong la ban le klem ukim ulai kerteng baru dia nambar thok unta upitar syam lalap su ya dei hadien bala palai jakate ka film haus nem arja khatnyo lalap ukim ulayap akajing pang kansar haus nem khakhandai spa prap saus nem hadien kate kajing ja ka khon jong kapan pau ya kane kajing sisa kane ka film taxi driver lami haus nem arjar khatnyo kadai kabla pensyong nong rem ha ka khana ka basisa na ka history jong ka South Korean bat kalong kum kajing burom ya kajing silur jong unong nya taksi bat unong thokot kubor balapan pau ya kane kajing sisa to perlok karmen bapila start kani ke video kani kajing itu khana so ba like bat share bat subscribe kublai sibon